Kumta hi long dang pyrshang sa. Hindi ruh nang Hindi. Oh, Hindi te pro ba. To sa Hindi last. Kut Hindi. Hindi mo pynkut. Kut Hindi. Jai Bharat, Jai Hindustan. Batai da Hindi. Batai da ka Hindi ïa kane ka, nga kwah ban promote ïa kane ka film da ka ktien Hindi, khyndiat ïa ki paralok parajor ban ïa sngewthuh lang. ते मेरा दोस्त लोग, मेरा परिवार लोग, फिर एक बार दोस्त, हम आप लोग को रिक्वेस्ट करता है और अभिनंदन जना रहा है ये टाइम पे। जी, ये फिल्म आ रहा है, नया फिल्म है, ये ढाका एस्केप नाम दिया है। ये फिल्म बांग्लादेश में शूटिंग किया गया है और इतना सुंदर है ये फिल्म, मत बताइए। जो टॉपिक, तो ये फिल्म इंडिया में भी शूटिंग हुआ है, गुवाहाटी में, मतलब रिमिक्स शूटिंग हुआ है और कोई कोई स्टेट में, इंडिया में और बांग्लादेश में। लेकिन मेन इशू और मेन टॉपिक है बांग्लादेश का। ये इतना सुंदर है सीनरी बांग्लादेश का। कोई कोई तो इंडिया का आदमी, बहुत आदमी है बांग्लादेश नहीं देखा है, और अभी आप लोग बांग्लादेश दिखाई देगा ये फिल्म में। अगर आप भाषा नहीं भी समझता है, इंग्लिश में लिखा होगा और आप लोग देख सकता है और समझने का कोशिश भी कर सकता है। इंग्लिश वो आप लोग देखने मांगता है फिल्म और जरूर देखिए, देखने क्या मांगता है, सपोर्ट करिए फिल्म को। और सबटाइटल इंग्लिश में होगा, क्या क्या भाषा से क्या क्या बात कर रहा है। तो आप लोग दुआ करके, आप लोग मेहरबानी करके सपोर्ट करिएगा और जरूर आइएगा देखने का लिए भी बिजू हॉल में अक्टूबर महीना में, वही है। और लेकिन ये फिल्म बहुत सुंदर ही होगा क्योंकि ये हीरो हीरोइन बहुत फेमस है मेघालय का। और देखिए ना, ये हाथ में क्या बांधा है, हम तो सोचा ये क्या हाथी घोड़ा टान रहा था ना क्या, रस्सी भी टूट गया, लेकिन बाद में पता चला कुछ तो बहुत बड़ा धमाका किया है बोला। तो आइएगा जरूर, थोड़ा सस्पिशियस है, सस्पेंस है ये फिल्म में, आइएगा और देखिएगा। और फिर से धन्यवाद आप लोग को, भाई बहन सब दोस्त लोग को, thank you. Ka ktien Hindi da kumno phi nang haba ka ktien Hindi? Mano phi hikai phi? Sir, ka ktien Hindi te dei ka naduh dang rit te dei na ka jingpeit na ka film hi, film Hindi, ei ba nga smat bha mynshuwa ban peit Shaktiman. Sunday Sunday pyni te mo dang rit te mo mynshuwa ym don TV, ym don ei, don tang black and white bad jingwan kine ki film ruh shu wan tang sing sajan da miet 9 baje man ki film mynshuwa kan. Bad Shaktiman ki wan Sunday hadien 12 baje kumto. Te ngi ïa leit ban leit jingïaseng wut wut, ngi leh ban wut kynmaw beit ta Shaktiman la jin sdang. Te da wan to ngi ïa peit, ïa peit long, ïa peit ki serial katba dei kumta nga pyrshang beit ban sngewthuh ban namar da sngewthuh ka ktien sngewtynnat em sir ban ïa convince ba ki briew ban keit ban peit ki film ei. Te kumta kan nga pyrthuh beit, nga peit beit, nga hikai beit la jong. Te hadien pat de nga ïa khynduh sa ki paralok parajor ba ïa trei lang ba ïa ktah lang. Namar nga ruh briew ba trei shitom ba shu bylla kylleng kylleng. Te nga ïa bun jait ki briew nga ïa khynduh. Te ka jinghikai te kam, ka jingnang jingstad jinghikai te kam nym sahkut tang hangne, nga dang pyrshang shuh shuh ban hikai da kiwei ki jait ktien ba nga pat nang. Khublei shibun Bah Jaisinrem, ngin sngewkynduh biang ynda la mih kane ka film. Hooid sir, don. Te don bok nga kitbok, nga ai kitbok kitriang ïa kane ka film ba kan ïaid bha. Bad nga